kublay pikinong pay baro bat kumjuro yaki subscriber kat kum ka khubor ka ba menta ka janmet ka arphau tarek ubnai Oktober usnam arja arphau laang ba mensi sajan ka badai ka khanyo tarek ubnai Oktober ladan ka jinga kanat pot hapadang ka jilla Manipur bat ka jilla Assam bat ka ne ka jinga kanat pot ka dai hapadang ki breu jong ka snang Lailapur ka badai hapo ka district Kachar bat ka badai ru hapo ka jilla Assam ladan hapadang ka jinga kanat pot bat ki breu jong ka snang Vairangte ka badai hapo ka district Kolasep bat ka bahap hapo ka jilla Mizoram bat kat kum ka khubor ka bala yolum laang ba ka ne ka jinga kanat pot hapadang ki ne ki arliang mamla kelas dang nadu ki tayo ki bala dep chong ne ubnai Oktober bat ado menta kumba prangut ki breu ki lam men saujor bat kumba arphau teli ki yeng ken thop ki dukan ki la sha thang ha ka ding bat ki la sha pen pra ha ka te ka jaka ka badan hapadang ka jing kanat pot bat chushuru laang ba ka jinga kanat pot ka bala dep ha ki ne ki tayo ka de ha ka kendai tarek ubnai Oktober ha ka ba ki breu chong ka Assam ki la thang ya ka yeng bat pami ki ding kwa ki badai trai da ki arngut trong ki breu trong ka jilla Mizoram pat mensi sajan pat ka badai ka khanyo tarek ki breu trong ka jilla Assam hi ki la kawang da umau ya ki nong shak nong trong ka Mizoram pat kumjuru ya ki pulet pat ki sipai ki ba ap ha ka te ka border bat la ong ba de na ka daw ba ki breu trong ka Mizoram ki yateli bat ki sapnlong ya ka te ka jingya klumar ha ka te ka jingya kanat pot bat kat kum ka jingya kular la ne ka jingya mencur hapadang kita ki arteli ki jilla ha ki por hendai hentai ki la ong ba ki debenya sang suk sang san ha ka te ka jaka ka badan ha kapot tat hado ba ki breu chongka Assam ki la pen khen ya ka ne ka jingya kular bat ki la shna yeng bi an ha uput usam jaka Mizoram bat ki breu jaka Mizoram ki la lait ban pen pra ya ki te ki jingsna jong ki breu jong ka jilla Assam bat chushuru kat kum ko khubor ka bala yolum laang ba ka ne ka jinga kanat pot ka sajia de na ka daw ka jing bambiang chang ka jing pen be yo put usam ha ki por hendai hentai ha ka por ba ki British la ne ki pharang ki dang rol ya ka ri India ka jongi bat kat kum ka jing ong chong uwei u MLA ubadai na po ka jilla Mizoram laang ba ka ne ka jing lumar baro kelas dang deling ba ki khar Bangladesh ki ba shuan rong to shapo ka ri India jongi ki bala pen rong da ka jilla Assam na menta ka election bat la ong ba menta ka ne ka jingya ka chia la ne ka jingya kulumar kala jai jai ba ji kite ki prangut ki bala mensau la ong ba saungot lara na ki siapa hospital ka badan hapo Mizoram ba di uwei pa lara na siapa ka hospital ka badan hapo ka jilla Assam te tangga ne khubon ta ka janmet sai siampat ha ka wei ka video